Ku beli sebun ki nong pet mo di ngang de u ba penyak ya kan ka online business hang ni ha shlong di ngan su share bat fi kan diat mo ki problems ke ba fin face la da fi penyak ya kini ki online business di number one ni de long kan ni ka problem bang fi si menta ka sengi ngan share lang bat fi sia mo kanang ba fi sia ru fin yo idea lang number one ka di no la da fi la long filong no kibon bah kinong mo kabiang bah advertisement ka promotion jong fi namar ngarong ngarang sudah beli advertisement ada beli promotion ti ka page jong yiru mata kala agro mo at least ngila poi 39k followers ti ki customer yiru ki inquiries no mo ki ba balet hang to ha ka page jong yi ki ban text ki ban reply ki ban kli ki mot kin bona te teng teng marwe am finom la athan ra fin long kumar kli be kini ki problem kan ti takra fi don kam ka team gan so ong no thankfully nga don ka team mo nya don ka team ei bang nya tre ei ti ngila ai ka nya list ban handle henry marwai tim la fi pet kan ni ki message nya hab reply ti kini ki di balong ba show interest ye kini ki mar ki mata jungi ti mentala da fi slam bat ban reply ru ki cosmo ki thaja ino la ni ki letien no shaway la ni kum tu ki don ki cosmo mo mentali ki cosmo ki kwa step back ki kwa fast reply back te da film dan da kan ja software ai ban long no bakin automatically kum ka ai ka badan man automatically response ki e te mod ka janjar ba kan kumangi mentangi depend ba ha man power ba mod usually mod ngasit de mangai ba sat handle ya social media la nei lo kai kin message ngi hab ai sa ka team ki team bat kin sa kran ye ki e kin sa shim gen ye ki customer inquiries dong ki e kum tu kan ti kini ki de la da kla long bon plan la da ka klan plat don teng teng pat bam don e ro pat da kla klan than ka demand pat teng teng filong miss no ka opportunity na marba la da film don ka manpower mo la ne film don ka capacity ban handle ken ya ka flow ken ya ka traffic ken te pek mo kum ka tu nam ka problem number one ba fin fear si mo the number two but actually it's a good problem ru pada bon ka traffic e mo mod fit ki bon ging ki ban show interest ka yo ka hat ru kan ya ka business jong vi ru kan ya chen the number two pan ka ba fin face running an online business dei kan dei kini ki lan ban ba thaj ade ka dei kini courier service kan namar ngi mostly ngi should import na sabar mo ki products jong e ki wan bet na sabar re dei te ke kini ki mar ki mata ai ke na poi mut kim poi ra direct hangi ki poi jo haki office sate sha shalong ma te ngi habit ko laki te ki mar ki mata na ste te teng teng pe ko manta singi ru ka poi ka ka wei ka tiar de ka de jong kosma bala da order te ki ang bala da ko le ngi ai ki ang na ba fisia khamon sim na ki la return cha goti te kan mut yu manta kosma la am ngi muli sim kari ka tiar muli mar ka poi men ni te menen hi pen ibat ba sha return hana ong bala call ti ngan sa check si bet ngan tip number phone ki call ha wei ti don wei ti ba handle ye ki tu ban pick up e kum do ngan check ki pick nam ki call na kham call e ki hana ba kham call e te kala ngar return sen la ngar return am mut kan slam ha mut ngi hap process biang da ka wei biang hap biang another one week ti gini ki process ki problems ba fin face na kalan korea hang ne asel long ai mo ki return no ya products e da fi ki ong bam sim don teng teng na ka jing bakla jong yiru ya ngim pick up ka call e kum to e ti ki ong na ba da tip ba de jong ni e o jamala kini lan korea e kan jamala ki online so ki online ta ka ra bun ba kim tre le ami kini lan mar wa jamala wa ki lan online kan ki lan korea te ngi ban ngila along use ngila ham tip hi ka iki bukum no ban le ban solve yam takarang ya along use ngila aron ya kan ya along saus nam steng mentai tamo te kum ka weiru kata ka wei pat ka di ba mi ben na warehouse jong ina sabar mo kata ka di ba pa direct sapuni teng teng gini ki office padam la along no subu komenta ka office ka de hanong mensong ti kinum tre ra kan man li ai sadu ha nigrem se jinsa ka service jong ki mon kinum tre kan ki block na ang tu kan ti kata te kam de rasanya ka de kum chati sa dakar ti ki dakar chti kim tre kan man li ai ka tu product jong ni idan ni we kasi ba sa spuni order ti kim tre kan man long no ki li ai tang tu steng len ti sa do stu sa yu ka jakasa ti kosma kim li ai kan ti mod kini ki judge problems ki ba fin face running an online business kan
Thì tang being an entrepreneur pon một phim la le era every day một kan day ka duty ban solve problem ban handle yakini problem sai kum no ban le te ngarung na be handle sai tiki problem manda ki ba mi manda sngi te ngas ko ban share lang bat fisia tang ka tai te sai pet biang next time mo ngan sa share biang ki insights jong ai running kom ya kan mo te kublish bun dan da fi subang hakilan business da fi subang hakilan anything balong related sa pangka business ki vlog kum tu te fila ban subscribe kenya kan ka channel jong amo te kublish bun